national organization mong na opokar India. Yang bang kita donor untuk kami kita state unit mong na awaken India movement berarti. Pakai keban ngisoban kerpat. Siapa rokai kipai ba kibadon dia kejeng snokit kli. Hala kejong kejeng hala kejong kenong kunti kumjuro ladangi pai hagi babon kili yang baro. Pakai keban kerpat lomba haka arku trik utau nai naiwing. Udi bulan November mata kali lasngi sajan mong no kandon dia ketika worldwide public demonstration. Ketika worldwide public demonstration ketika balapan kre baro wi kepertai. Balik ke ba hapori India mata kumba khandut li kijelang lapan kre lang hakate kijo ikasngi bat keleng-keleng saudong su kepertai giri kibabon. Bat ke bang isno ban ong nakaliang jongi anda bangi pai anda bangi yan sa keleng saudong jong kejelahi baru kowe ngi ya kibabon kijing syam kibagi pai ba kisno kamtam ho pai ha beri wadika COVID-19 vaccination lan terjing IT ka ba ono kajing shalan shop ha ka klam kalong hadu kata ya ka bangim la shu ban sung thu ban syampang nama ngimde ki scientist ngimde ki doctor anda ide kita kinong song snong ki ban ki sukit klipang abang ngi ngimla ban susngap na do kabasdang jong kasngi ya kabang ilaya serum seneng ngilaju pensau ngilaju ya pensau si board ko sarkar jala bato kan sautu lang bato kan island lam ki pai ba bapli kham tam le ki pai ba ki ba kamai men singi ba mit kembong no nang no kit kamai ba nang no kinyo dei na kita ki daw ba ki bokongsan hi boro ya kabana kaliang jong ka awaken India movement limba ka Meghalaya state unit iyo ban pen kre ya ka worldwide public demonstration kamanlong hakatika sngi sajan bangi kentui ki pai ba ki badon ki sokit kli compare ladang ide ki bla semiotika nengi ki bampat semiotika ro compare namang gidang dehi kinong songslong ki beri ban em hagi lai loi dena takadaw ya kabana kaliang jungi somalong ba ka e ka bangila pen kre ngila pen kre hakatika sngi kumanong no bakal nong ka sngi nakabenta ka jingyang rangba jong pai ba jong jelam gilai bro kowe ambang ini le persya yotika handeng yeng bari le persya nakadaw jong jingsha banbeng jingsha lenshop jingsha tombor haki bor sarkar haki babon kiliang beper langi pai haka pule ke puthi kalong ke jingta ke bakrau do kata-kata ya bang ngimla shu ban batai balai ke lijak kumni kumjo langi pai siki kam khai pateng kamai kaji kanihi ka khlam kala lenshop sebaro kiliang kat sebangi pai ki pat ba kilai kendo ke jing bakum jurul langi pai ya gitu ki batre ki kamno hikai gomono ki bahikai school haba ka school kamlong ka sarkar ro ka set ni tulok me joki balai ka set ngimtip andai ka ka bangi sobot ong nakaliang jongi kum ki nong song slong ki bron ki jing ki ba ko ki pat ba mi shakmat hakati ka sngi ngil pen ya ka dur jong ki pat ba ki ba em ala ka jong gari ba ka jakan reo ka bron ki jing lai loi ba ka ka jing lai loi ka bang yeng kajing lai loi hi kini ka mon ka junga ka jong pi ka bor ka junga ka jong pi bangin em kong kita ki breu ki beton ni ka mensim ka basau shngai ka mensim ka batip ya ka nongrem ba ka nong kunti la jong hi shibet hala ka jong ka yin ka sem ne kumju hala ka jong ka long snong long thau kumju hala ka jong ka jala hi ber ko ki bangin em